jong ka classroom ti tang kata hingam kam de ji piar ka jing so jong kan ha to ka film ka daw i ba phi long kum ne sajai phi sajai na halor ka daw hakani ka film nga long kum tau nong sajan na ngilaban ang kum kutiar bat nga de tau nong sajan ba yasat persyak ya i wanri te i wanri ya kani ka film tin sai i ba ide inong penyak bereu te ha ba yasat na bentai la dia tengah pada nga yasat persyak i kan bangan la ban pengat i katakaan ka ba kumbade ban pengat i inong penyak bereu Pisau kum na phi yang ang tu mentang bagi i phi masra ki phi ba phi ki hasuro mentang is nan hafsin ma kawai ngamtep kipat ba kin pediang kum no ya kata ngamtep kipat ba kin sngo kum no ya kata handai hangai nga sngo tenan nama ba wala ade no hikairu ngaju trai bun teli hikam te nga de moderator hadu dasan into nga sile le kini kishu si eru ha on dia radio ba kunta tatar nga ngasih thua script eru ibarat baria te nga smutenat ba ban long involve bat kaat but ngasmutenat ban long involve ban menta lingba kan ka film ka daw nga layo e kata kalat ban peniru ba ya kata ka at junga kumno ba nganang ne ngamnang batak tengam la ban ong ba nganang ne ngamnang batak tikipat ba hingga ban bisyare kata but ngangit ba kipat ba kin smutenat ya kata ka rukom ak junga dia kendia dulu apa orang inang yaki ki dan kipat ba ki baju komen mo yo tau sunyu jonga por bau sunyu jonga la jerong ba ikum kena kai kata dia ngasngap la ngasngap atau kapor te bentang aston pensai yaki parla yaki pat ba kadau ba utu sunyu jonga ujrong kum tu de namar ba ngapen kre na benta kenika kebun kadau te kamut ba hakajo kapor ngahapan long involve professionally ru bat ka kam jonga ka balik ban hikai school bat ka professionally bat kiwai kam ki balik ki art forms jadi nak kata-kata bos nyu jonga hatu kopor kham jerong namar hakani ka film de piwan pen pin isi yang namar ba kata karul ka bang apli ka dei ba pin isi yang bat nga yale kat bala kan ban penjerong yu tos nyu ba pin isi yang jadi nak kata-kata ba usnyu jonga hatu kopor jerong